Ipa berbor im jukwa bahkan dan ke jingale persya yang ru. Yung ay pengansya sitom mengabanya ke bagas neu ke balang. Kum kata ka mensem kan. Te menta lada village lada pirang ye kendo ki breu ki berim. Ki balado nadu ki por. Pinyak sungo bama ki hadukano ki ongi mesi pa jong fi. Ki mesi pa jong fi namar kato ka mensem mkapyo isyo menta. Te lada ong hagwe pat ka rukam iba joy haki babon ki khap ishani abel hai pai ka kam ka jong U Blei. Idei ubreu start baban interpret haki jinga seng ba ibanang ba ke barman kala kasi ki contain jong i ke bekan ke basngau ngaron ha we ke jing ya seng jisen baru bukan kata jinga seng udah brother Morgan do missionary na United States ubatra yang te hapo Orissa. Dia kata ke jinga seng upundan kam ya ka nega phrase wang the brilliant mind. Wong to American kan. Tengah perkat kumno ipa in kelai kata ketien kasi. Ngasoto nringam don ketien hakan ukur kom bain kelai kan. Mai yong bapro ka jingmut jing perkat. Hang tu, bat akin ki jing seng kurset ki jong Yanot, Augustine Salin kini bajulong ke interdenominational crusades kan, te ipai dewe ne ki interpreters ki ba, ki pat ba, ki skotrat ki ba balang ka susal ba namar ilaban communicate ye gamas, ye ki babon ki para bangai simple sentences ndai ka sep ye ka purpose ka jing tu jong message to rock away. Dah ka jing dai bat ki dei ki Bynta ipai ai contribution ke babon ba ai kiti ki por man shua shakin ki thain sab ngi kan thain sab ngi jong gari kasi kam im jo ki bro ka pher si ka de ya mo kam tam ha ka liang jong ka jing la khoi kin ka jing khoi di suba kan nadu kam riam kam bai kam kumta kan ipa ha bai poi si ki tu ki snong ihi kai ki par bai kum ban slapi yeng kunuan sarieng bat kumta ter tidang hakan ke snem go menta ka jinga sengken thai ngan siu tu epi ikon jonga ijin ilai kan ka jinga seng kan thai halak se bagi khot ki para bagi balik krani tena poi hang ta ka itanat ba ki yeng ka sem ka bagi syong ka jing khoi ki itanat ba ti ong ki pinang ba ban le khoi mo ka rukom sa jong pitip kai ka respond jong ki kyong ngilong kumne din mar ipa jong wan hikai yang i inrai ong mangisa ngem ju long kumne di ipa jong bon manyarap yang i sane ban hikai kumnu ban sarieng kumnu ban ki bale khoj bat kumta ter de hakata rukom ipa habile senong kendong ilong kumolong makihi inrai ka purpose ka jong i kalong kuno banyarap ya ki balang slong kan bat kat sebangale ki tho yang kata rukam hi haki pori bamanswa andai lawan phai na ka jingle jingi bila ja bon tayo bon lagi bon sngi kumto te ngamte badu kan isum kita ngamte tenen dawan email atrap telo par kum thnam habar latir utam kitu ki jan baro ke pai ra ipon shoy kitu ki jan to nomor makin yap ki Jingtrei ki bikit na ke jingle lenti ke jong i haga ta rukom te skotonat ban ya sngo ye ke jing sha sitom ke jong ki kan kumangalong manai pai la long secretary jong ke business association life of rasnem te hagoi ke sen weu para bangai patre habang uyo i haka account jong ke balang dan pisa
mdan balance iram te wan ye kendo ka jaipa yong kum tak bisa mdan ngamdak ton ka exact watip ka exact amount rei ka balong kiar lailak tengga ka bisa ka de bandon rei kam don ka balang tu wan ye kendo ka ya jaipa tin dale chaka office aga ba travel para ba rayon bel kanwir basa amopram haki register jungu pat ki Biangbor ke jingkhen boro jingkhen ki Bianglot ki jingin show ki bawan maintain ni gitu ka record boro ndai ka pisa ka bodo devin tap bang shimle tap satia ushim kende kre pundon ka mo wang sai pat le sai rim shimla seu khadu wadu ka reflect ka account momdan pisa ha ka balang te haga tu ko pori balong treasurer ka association pati stoi ba Stanley Nichols Roy ti bade halor jong kata kapisa kabaja kisa ai ka ai kes kan ki katu kan ningut ki rangba ki ai kesi ki persyang ban blame bai dei pa kan iba misuse kata kapisa iba mor kan ba misuse kata kapisa Henry iba yon da ladehi haga jing sang assembly i ai ke jing pla banya thu iki parabangay badai ma i bala shim ka daga pisa bad ikular ba ma i insa seu pen paino ya ka daga pisa yung la daga don siya ka mon bangan shim ka daga pisa tengan nom penrunggan ya accounts daga jing khen ka Biangbor Henry na mari biru batray kampi dan ka jong ka press kan nagatai ti shim na kredit berkat bagat trading perkat sa seupat kan ndai pisim kan dia cisen hab kadu to ka pisak lalum top mlasiu syo kan dan Henry kuburi kata ka jing shim ifla ka jing sang samblinga ngadon ngayo sngo ya kata ka jing fla but paradin kata pan ila seupat ya kata ka bisa ision ni jing shai gospel ko jing ruai semen sem Isyan na press jongi hadu wana da prepare bagi kata ka pisa baro ka bai sim kai nrai lapan map na gabalang tendai kini ba aikes persyayam ki persang man blem manong bai pai simi kata ka pisa tendai pai ong mangawat tang man sek nga ban sani ka check ngama dan authority hagi sia ladai ban file case na aikes ayus yo treasurer gain ulong responsible ba president ki belong authority wan sani ki checks kan kada halor jong kata ka benta te kala kan kala ya bon snem te Henry kan rukam aikes mdade ai ka pisa Henry ngatrai ka ton la ka jong karing perkhat jugi do kumwai pat hage jinga de bar ka leadership kan kada kata benta makila plan ha kata rukam ban aikes ka por ka baki persyang ban lahir ka waran ban arrest ye fi tendre ki parabagi jogi bodi lawyer ko iba mani badi ba Carly kilap ye kata bar kile ye kendo court kan te ilaj no na kata ka bantai pa tem idala de wi ai ke jing fla yang mane ba imdan khti bantai kan era mnrai ko ka bi itna je ka long kini ki ba ai kesi ki de ki pastor ki ba mai la sumari ke ko bidang kana kede kata orkam ha bakado par ka kut ka kesi la job no ke mai ka kes I Pastor Moore what lai la long breu ba ai ka first priority ha ka jingim jongi ye ka kam ka jong blei kapor ka bahatam ka bai ai ban yalap yaw Jesus Christ but ka main topic ka ba mai snotana re ka de ka salvation hakitu ki post man kong lay ngangis kam ba ka bai sa ba yalap ka topic jong salvation ka de namar ba ilamario crispy hakijingim ka jongi ka bolong experiential kan but ye kata imla klem de tu yonoro but kidon gi por ki bai shukli ki bru bai playo jing panem hakata ko rukam gai
but haduk extend si sen ikiau jong i para jong ai ruby idei kidei kalonging ka ba Christian ba ka Balang U Blei ka snong jong hi krem onda ki lakhayo khon senrang jong ki kiong yai ba more ban ai kerteng yu ti ai kerteng into salvation but ufta hadin kulalong persakurim jong ihi kupanyong pastor arki but pastor kan sai misel ikat nang tu ngai ikai ka bangayo i kalong ba kawai nagi topik baro ki ba iskautar ban ka jing panem gai but ki jing ruai baro ki ba itha da ki spa atli ki jing ruai ki ba mai itha borbor de ka jing e jong jisu ba ka jing panem ka ba iskautar ban tha ban sha chitam gai ha ka ta gor kam tito ilong ubreu bodan wo bun kam ha ka kam jong Blei ka top priority ka jingim jongi ka dei ye ka kam ka jong Blei bari sha chitam na ka bantai ring mrau el ka jong gamet bari sha krio try te henrei idonru ka jing e jala ka jong ka family ka jong e but habi one pine na ki jing shakri jong e ka kam ka jong Blei i ai ka por ka babhatam ye ki khun ban penpau ye ka jing e ka jong i trei shitom ye ki bakin long ki breu ki ba ki khana ki ba e jo trai mdei tang bai duai na ka benta jong ki ndrei trei shitom i penbiang ye ki jing dan kam jong ki baro i trei shitom hago tu ka por ba pinlong pastor kanwa ka tula pinia di imei rengkat ba di paki trailang ban penbiang ban penbit ye ka family bro akaway nadu ka by school bat kumta ter kumai we ang ai fi kanung sa akaway ipam idei bro banang ban sukat ro ban sukat kini ki ko jingrai ki sob de kasne i bro start bagari ko habi ke jongi ti yai para jongai we ibadai doktor ibadai puliang the apo Manipur apo Regional Medical College apo Manipur Impal ipa menstep man gasngi ilakhe lai siteng sauboje ban sukat anda gasngi kalami i eno jing sukat ilai bisit para bangai nyapan na kitu ki por dang step ba ipenut por ban sukat but katuka nagatuka jing sukat ka jongi ila ban Kristiani para ban pendepi ke medical studies jongi hi mendai tangata i ai ka por ka babhai lagi jongi kon i ruai ki yathu ki ka Bible stories but ka wei ka jing ong ka jongi ka bangangam juklet kalongane haru mentanga hikai lagi jongi kon ro ka kalongane bayong ngangam septeng lagi kon jonga kilai sonoro Nrei ka beningkong tame kalong ki don kambani to yo Jesus Christ haga jingim jongki kumnong panin berutrai but anda mengibaro si para ngila pediang yo Jesus haga jingim ga jongi hot ngila ya sibon ki ups and downs haga jingel ti jong ga jingim ti henrei iman thai ban boden but ko iboden haga no gorkom ngakan ma hoga sen ba bat ngang yala jing seng chathang sning ke jing seng circle dah ke step Sunday na wai ke jing seng step yang ni ki bar ngai ulum rablengen ngeli ki hang te hajrong te ndapa te hajrong tamanga ba di arngot yong nga pende on the pilarang ba phi kwa ban le ayu ngo kwa ban long kumo phi ngoi pa ta antai sei diary jangi ba i tho e kata i tho e ta jing kran jonga ba ibo ye ka ngangam kat mau ye isu ye kata te ibo ba ye kata ngala jagai no try ngala emal ga jonggaman neker ga por ga jingim pat banganga kala ga bomut kai but ngawan phai so try but ngarung ska ministry hagsem prof way ga par bo ordain nga
iwan rai tai diary yang pe ikan de bon sem mensua pi iing ke kular yang dei tang banga tho hang de nga duai na menta jong phi ba u blown yo ban pendap ke to jing kular go phi lai ti ngai ngo yo blei ba ngi beron lam ngi ha ke yeng ke jong iken ban yo kumi pa ba di mai ki bru blei ki ba e yo try mdei tang ba ki kren re ki emru kum ta ki jing kai ki ba corridor sikadia yong yang ikum ne yong phim dei ban simram nang no ro ba fin im ha ka ne ka partai pidon kam ban im tangkat kum ba fi yong lada don kam e ban sim ka tadi tang ba pang ba sitam bam don lat de kumwei Jingtrei wat nam sim lono tengingi bot ya kata principal ka jong ni ka principal ka bayu ipai ilahi kaya ngi kain te hado kasngi jingiap ka banga keli ye haka artarik Oktober hak sem arhajar ngongi shua pindai daga nega persai pisan ai mo ban ong yangi kum ki khon ban yong yong ngasuk men sibot na ban yo i ba pia yong te what I mono ban pensneu ya kan ka jinga dai jong pisi para ya buram iwe ya iwe ya rabat ya kersian iwe haki por ki bodon kam te ngala banong ki jing hikai jong i kalalong kum ka legacy te ka spiritual heritage yagi kum ka family barki ye ka de nga tarong ngisa iba ha ka family ka jongi ha ka family jongi na ipa ngia bon ngia mi sa ministry nakaliang jongi khon mga marway mo ngalong pastor de na kiksiu laingot ngitan ki pastor banta ki badai kiksiu try ki jongi hanta ki don pat ro ha ki Christian ministry ru kidang don ki balong ha bere ka medical line bar ki batre ki Christian organization te yo i ka ne ka mensem jong ka jing shakri ka rung ha hangi baro hi kata ka ka bai pa I am dei tang bai duai trai sitam bat I perlong ka I ai ka nuksa ka bahata mengi kum breu jong blei ma I bat I mei ki trai sitam ka bangasotan ai yong ba swabin khan ka persai yong ngasuk men sibon ba via iwe kata kita kenten ki bakado ke bangay ngau na bat scam ya kan yong ting mangan ni soi pi mengis parang ya hakata ka skibi pa yong gumta ngi don lang hakata ka poribin saklat no ngi air ka jong ka jing ka juban lak ka jongi ka jing kular jongi bangin le gumta bar harum ta ngi si parang ni keduk ko mobitet gilong ngi highway tengi aingo yo blei na ka bantakan ni ka jingim ka bai pai la im ka jing de jong I bat ki khon bat ka family ka jong I ka top priority ka de ka kam ka jong blei bat I ai ka por ka ba tam ka jong I ban shakri yo blei te hagaju ka por I don kata ka jing snow scam ha ka mensim jong I ba habi ai ka kam ka jong ublei ka por ko bahatam ka jong I ublei u take care ka family ka jong I te ka ba ong kumta ka mud ba ma I im don shu ka responsibility onda yo ka por ko biang I ai ka por ko bahatam ya ki khon I hikai ki ba kinlong ki ba minat ki ba traisitam khnang ba kumta kain ban la ban survive aga nega pertai ti persyang ban balance kata dah ka jing dei bat ka mission parro te habo blei upule lenti I ban explore ki we bat ki area ki batmai ban shakriyo try iong yenga hangne ka kam hari jongi ngeleya bon
ai ba kiway kin nang tray ndre ki don ki jaka ki ba thamai ki ba kiway kim pat julet nginyalej hang ta kan nginyalej ta but ikloy ilong bro uba kloy ban learn na kiway pan ngakat mau ka por ba iwan sa Nepal ba nga khot iban dedicate ko ki man ne Central Nepal te ngelam i halor jong ulom ba nga pani ka Central Region bro ko way bakini ki area barom dan Kristan kalong an evangelize kan ngin haban reach out dikito yong nga so ka jinglong bos ngaurit jong i kan ha ministry by kloy ban learn kan yong badade bang adon kapor ngakwa banya le rengkat bat fi yong nga hagumta tikata kakren jingay nga kat kung stature ka jong imo ka year of service ka laay ka ministry nra ikloy ban learn kum na nga bat kan hagator kom ti i balance ithaw ka program na kabadagal ka Jingtrei ka jong i bari tip ban page ka ay ka priority hangno inay kumno ba intrei bari wad da kilat baro but what like tre sita ber naga jingshani ayung kalong how blei bo blei tip ya ka babahatam na ka bantajong i bari katang i demonstrate tingala pa nong ipailong a man of wisdom kan iwad ka jing ya ka jing start no blei kumno ban pania jing ni ke ro kan kumukpa jong ka yeng haka jing day jong ubat ngi ki khon kat kum ka jing ai ka jong blei ngi pediang ye ka ibaro ka ba mai ai ngi ka jing hikai ka de kata ka we ka bang ngai tana de hai pa mo na ka we ka liang parupat ipa ai ka por ka bahatam bat imai hadur kom habidon hasnong la dimle chiki jaka ki bajanga indai habile ki jingeseng berbol ile rengkat badi me isotanan bale rengkat badi me imei pat idon larim dadai ke bru ko wala nang lastan baknaru hendai idon ke jingai ke jong blei hi but idai mai iba kershan ya iba evaluate ya ke jingkren ke jong iru andai pai lawan ke jing sang he kum to imei juang anda pile da kum to hakata urkom kan khambhayo te kade but ye kata ke experience ngi le so tho hi kata tenre kumukpa hagijing day but imei kumulok kumukpa jong yeng idon ka por ya baro idon ka por yang ki khon idon ka por ya imei ba idon ka por ya ministry pida long in haban tristam ban manage ye ka por ka ba red ka nyamar ki to ki por le judan pastorate idei wo ni ginong penya tho song kulum ba ki para ba ki ston ba kat sabel ki khot be dangi ban penya tho ba ki to ki por ban penya tho shubo phile jang ni sa west license sau singi simport ban le chisngi ban wan chisngi ya tho sa sal shai long jing seng kawe ki jing tho license sau ski don kam hi ba chino gondong ha ki to ki por mdai kum ta le spang wan ring no ada kam long kum ta ti pai balance ka ba je kata ka jing ka care ka bai ai mai ngiyo i ka ka jingim ka jong i pat kan ha ka family ka jong i ha ka por be kando ya ki jinge ha ka jingya identity ka jong i kan ngiyo in ka jing ka advice nang ni nang tai kam tam ki to ki por birthday ki court case ki ni kitai ti ipai juong yong la dengan lale bakla ti kata la ka jong hi ndringam le kumta yung shua bangingin liwat ye ki breu banyarap ingi tongin sha jingit nginya tho ka hotrai ke bo nyarap ingi mo la ban penbet ye kini ki baro te hikai ingi ba habuan ki jinge ha ka jingem
Pidevan kadiban ka retrospection na fi. Pirga man yit yelade, banwad yelade, ladadon kanu ka ba fi snow ba fi ba ka ba pisan kam man penbej yelaga jong jingim penbej. Henrei wad ka jingarap ka jong utrai yong. Tila ramdan yung sokmen habagi jinge akiwan. Badi yung pitip la ding udon kam bansan pi ai sbo yu. Kasbo parabor kamday kabas mabang yung. Kasbo parabor kabas mga jakliya yung. Tara ding usan na kito kikinyas bo. Taka jingim jinge long kumta. Tilang ba ki jinge par kubay kabas tonta ki jinge wai ki bay pai tho. Parabor reflect ka jingim ko jong Jesus Christ. Ban sya sitom ban yad kalenti ka ba mo ulayat kum ki khon ki jong blai ken. Ina wicket hang tagarukam ya ka jingim ka jong i. Hang tar ka first priority jing le chau try. Ya thu au try ki bara. Kawai na ki jinglong baba. Ki qualities ki jong ipa galong bai pa inang ban shania hau blei klem don kanu ka jing arten what happening ki jing ki ba me ding jong ka jing em idon kata ka mensem ba u blei utip iki baro ba dem u bala menyarap ya nga kata ka de kawai ngalayai thrum kita ki haga jing sekri jong i ka kam jong blei ke ti kadai-kata kabang itara hai bai dan tengah persiang ban kopi ya ka bat ban apply ya ka haga jingim jong ha ka ministry ke pi kawai ka bang akwa ba bangin kan mau ya ipa kan kabring kong kolong ba jisu haga jingim ka jong i ulong baro habaro haga jingim ka jong i ban ngala ban ong ipi habang ngepet ya ka quality of life ka jong i ka bai im kain ka spiritual maturity ka bang i kain ka jinglong bos ngaurit ka bang ayo i ngala ban ong ba ngayo iyo jisu hai bahap hakit ki por ki jike ki bubun jaj ba ipa kebalang tu por along shaky te hagit ki por ba kaya ding ba ki jing ek bakra rei paim ndat ele mi kadegata ba sekoi pa kabang i pa gade ilong ubriu ba e yala ka jong kai long yeng la jong ye ka family ka jong iduai isya jingit na ka banta jong ki khon jong i baro bakir baro kin long ki ba itu yau try bat kata ka mensem karung hanga la bangakwa baki khun jongar ko bar kinong ki be yau try hoi compare kanu nu ka kam ka bagi try la kanu jaka ka ba maki ki try kin reflect ye ka jing bhabre ko jong Jesus Christ kata ka wei bat ka banta ka balai ha i shim ye ka ministry baka de ka passion ka jong i im tray ye ka ministry tang ban yo ban ima ka de ka persai nei shimi ka de baka de ka divine calling mo ka jingkhot ka ban jrong ka jingkhot ka jong blei but met that man same ngan ai tilot te kita kilai tili ki banta ka bang ayo i ka jingade jingi bau blei ka jingade jingi baka family but ka jingade jingi baka ministry Tengah yo kadon ka balance ka ba itanat pat ka result jung ka output jung ka ngiyo i kalong ka ba ka ba itanat sibona ha ka bokut jung ka ni ka jingiathuh ka jung ha ka jingim ka jung uniu shakri jung utrai na kwa ban I mean same ya pi bara kalong bangin im ka jingim ka ba ya daidur kat kum ga gospel ka jong Jesus Christ bat bangin bot yaki den jam jong i ki ba ma ulayat
Hoi ki jing ngin shem ki jing yale ngin kendu ha ka jingim. Handra bangi labu yo Chris ha ka jingim jongi bom long uba hakmat do boningkong usop rung jong ka jingim ka jongi. Wat apring ki jing jong ka jingim phila ban yaro yo trai. Phila ban ai ka buram yo trai. But lyngba kata ke jingim ke bokum kata ke bau new shaki jong try ula demonstrate ula penpau kan dalam ke jingkemen ha ke jingan ti jong ke jingim ta ke jing duai jong ke long kumta ni don ki por ke long challenging kata nilayo sibun ki nong kren ki besar khai ban kan ki bas surat ban kren nila ke jingim jing kam demonstrate pada ke bangingi kren kam don jing mentoy ram tinggal duai bau blei uni Arab yangi bagi nong ki beriu ki balong kumu Jesus Christ haki Bynta baro jong ka jingim hai pori ba khendiat ngalayo ban ya thu ya pi ya ke jingim jong ki Pastor Moore Wilson Laloo ibalai ke jing sekri kumba hnreu pho art legisdem bat kumu pastor san pho arsnem hai pori ba khendiat kamlong go besok te kumta ngala permi kan go ke kan ke ba ka kerteng jong ka kalong ke jingim bat ke jingtrei jong Reverend Moore Wilson Laloo bat haru menta kan ke kot kidang don ki copies lalu piku aban yo ya kini ki kot phila ban yo nanga tani phila ban yo naka bookshop jong ka Balang U Blei ha Qualapatty kadang don hadu menta te khublai sibon ye phia